Ka Amur Falcon Festival Arhajar Arphosan, ka ba Arsngi, ka Banlong, haga Santarik bat Nreuterik Nokra Arhajar Arphosan, hamadan yelek kai ka Shnong Tengam Ribhoi District. Ya kani ka festival la Penlong, da ka Kunhun, ka Brop Hanglang Tourism Promoting Society, harangkat ka 7 Hertz Production. Kindon Shibun ki jai pen sngau tenat bat pen kemen ki bakenthum nadu kaput katem karwai kasiau lengba ki kaitor ki bapau na keleng kari khasi jaintia kentup lang bat ki DJ ki jai jingile kai sports paper kindon ru ki jai jingbam tenrai ki babun jai kumju ki jai tenrai bat ki wei ki jai jingpen bernya ki ban pen sngau tenat yapi ki ban poi ban saki shagane festival Kajing temu jong ka Brop Hanglang Tourism Promoting Society ban penlong ya ganai ka festival kadai ban kentiu shushu ya ka kam jongok kai perthai ha ka jella khamtam ha ka thain Ribhoi District ka ban wanra ka jing mentoi ha ka thain hi baro ka wei kendiat ha pa phai sha ka te ka festival kadai na ka daw ban penne pensa ya ka nam jong ka te ka thain tengam ka balong ka wein ki thain ha Ribhoi ka bala sakhi man usnam ya ka jingwan ki kibait Amur Falcon ki bajuan da ki lak teli ki bawan nado Siberia kari South Africa bat ki bajuya lenti shiki phang kari China bat ki lum makashang bat poi shaki benta ka jela Nagaland bat don ki bapoi hakasnong umru Ribhoi District kata haki banai ot kaba bat shwa unai wing jong snam ki julai ban phai biang shala kari ka bagi juwan Yang ke Brop Hanglang Tourism Promoting Society harengka ka jing trailang bat ka 7 Hot Production ka jing temu ka jongi kalong ban penlong ya ka Amur Falcon Festival ha ka sanbat Nreuterik Desember Arhajar Arphosan kumlaong ha ka Shnong Tengam ka ka Vinu badak bide bat kene ka festival ngidon sibun ki program tiba nakaliang ka society ngimut ban penlong nakabenta ban promote lan ban kentiu susu ya ka tourism hapo kadong bat ka thain ka jongi kumlaong sakmat ngidon sibun ki jingbu jingsat jong ka Marian haka Ribhoi District ka jongi ngimong tang haka thain mohti kumlaong don sibun ki kram ki kro ki shai ki wa ba bat ki wa red ki ba don la ka jong ka jing itana ki jong ki ni don kam ban pentip sa ka perthai bat na kaliang ka society lengba ka jing persyang ka jong ka ban wanra ya kata ka jing penkiu ya ka tourism hapo ka dong bat ka thain ka jong ni ka kam ka ban ningkong ka ba ni wan kalong lengba ka ne ka Amur Falcon Festival bat haka kandon kumlaong ngin kalong hagi artli gisni kawai kedai ka Santarik bat haka Santarik naduk ke por khatwe beje kedai ka opening ceremony ya kedai ka festival aga ba kinya shim benta nakaliang kashnong kashnat right terso bar kawai ke ba kentup yaki nadu usorda right secretary right ki VO bat ki kna school ka banlong haka hakati ka sni ka opening bat kandon ru ka awareness na ka benta ka jingya de kumno ban I ya ka Marian bat kerpang na ka benta ka wildlife bat nimla banlen ba ketika venue ka snong kindon sibun lada ngin pai ki merak tiba la sedang bentuk jak kum ka hulen ngidang la ban la ngi ketika ke jaka kidon ki tracking spot tiba ngila ban don ketika jaka ke don ka wa umyam ke bang ngila ban le ka voting ke bang ke don ketika jaka kita ki bang ngin sedang le hadir dan raya bide kenika festival ka hadir jong kenika opening ceremony ke ban sedang nadu katwe bije hakapor arbaje pan kandon ka battle of band lan ka beat contest hakaba ngikot bat ngiawer yakiban na ka jela ka jongi barok away but nasabar jong ka jela ru ngi pediang tuluy kiban wan ban ya contest ban pen iya ka jong ka sap ka talen ka jongki hakabide bat kanika contest ka battle of band hakaba kindon ki judges kiban judge hakabide bat kanika contest kaban sedang nadu ka puak arbaje kabubut na
nakata kan don ki jingruai ki ban penstenat yang abad ya piwe hawa ki don ki local artist ki jongi ki ban perform agar stage nak benta kenika seni ke sedang bat kebobot nanta kan don ka band ke ban penstenat yang ni ba lengba ka jingtem ke jingput ke jengka bat ka bakut jong kenika ka seni sedang kende da DJ akaba on penkut ye kini seni kata ketika dewan bada akabede bat ka D2 pan kumloong bakadeka ngi kuar ban promote ya ka sports ka tourism eco tourism tehang ni nadu ka por new gen step kan don ka open marathon naka senior category akaba minsya tang ya ka tang ya ki senior ba lada don nak benta ini ki bala palat san house nam wani ki real ramba akaba nak benta jongki kan don ka consolation prize ban nak benta ki kentai bat ki shenrang ka prize total kan long nyopo hajar tengka nak benta ka marathon akaba nak benta ka jingtep ka company akaba de bat ka marathon kila ban phone ye ba balum lang leng do au ne number phone kendai real iwe arn real kendai line san nyau real ban bot nakata hakapor khatwe biji gandon ka cycling hakaba ni sha ye gindo ki jai bicycle ba kinwan ban ya contest hakate ka cycling ba nakabenta ka jingtep ba company akabede ba kani kila ban phone ye ba barista ke live ba bom how number phone kendai pra nreu ar lai iwe ba ka total price yang ke cycling kendai new po hajar tengka ba kumjuru hakabete ba ka battle of band ka ba ngin continue yang hakaditu hadin jong kenika marathon hadin jong ka cycling namar ni snotu syai baki babun ki band kinwan baha kenika battle of band contest te nakalian jong ngin continue ya kenika contest ke jongi hadin jong kenika program but haka por janjit kindon yang ki local artist ki ban pensumut tenat yang ni len bagi jingruai ki jongki ka performance ke jongki ba adin kata kandon ka band ba ka bakut kandon ka DJ ba ka ju ka por nakaliang jong ka society kandon ru ka housey bumper hakaba ka total price jong ka housey kandai sipolak tengka ba nakabenta kenika beat contest ka total price jong ka kandai silak nriu kau tengka dan nakabenta ka battle of band ka number phone pila ban phone ni ba mall simli how ni number phone private live ar kendai sunlight nyau to ba hagni ka por untang ni kindon ru ki babun pistol ngila ban yo ban mar ye ki bang rai iba nakaliang jong ka dong bat ka than ke jongi ngilong famous bah ka bai de bat ka bam boy ka bangi ngi ong kalung kawang ki tang sem ki do sem ba tum ta tel ter ila ban syam ha ka festival nanta kin don ru ka ki jan rendia ki we ki stall ki ba ila ban syam ki ba de ki ba mi na ka dong bat ka than ke jongi ki stall kin don ba de bat kita ki we bat ni kumta nakalian jongka society ngi khot bat ngi aware ya phi kum ki pa nong song snong nakajela ka ba i ke jongi bat kum juru na syabar jong kejela ban wan ban ya ban pek dalam jong ki khmat ban wan ban sakhi dalam jong ki khmat ya kenika Amur Falcon Festival hakenika san bat kendreu trip Desember 2000 arpusan